Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kinong Trey Jong Shillong Municipal Board kibadan hapo kalama Jong Shillong Municipal Employee Association kila shim karai ban sange Trey kam nado lasai kasngi ka shiterik ubnai nopra arajar arpuway da kabasdang shwa da ka pen down strike lani ka jingya ki ka bakin wan shajing Trey henrei kinam Trey kam satya hakasngi ka babot pat ka artarik ubnai nopra kila pen bana bakin sange Trey kam klem sange tat hado baka sarkar kan seulot ya katulap bad ya ke area jongki ka basa mentala sabenai habaya keren badu Presiden Jongko Association uba Silvanus Pingrob uliatho bakatrat municipal kamshim lakin thop satya yi kinong Trey jongka ni katanat haka 5th pay commission kabalas dang ban pentrai kam nado usnam 8,000 khat nyo kumta ha usnam 8,000 khat pra kila lej ban mudui shakashari ha ka baka kashari kala panksan yaki da ka ba hukum ye ka sarkar baka dai ban sew tulap yaki kat kum ka 5th pay commission but dai hob nai naitung 8,000 arpuway baka sarkar kala sew shibnai Henry kinsan ha ubnai risau 8,000 arpuway lami biang ka hukum na ka sarkar bakamla ban sew yaki kat kum ka jingsew badai ban sew lingba ka 5th pay commission kumta kilalet biang shakashari bat ka kashari kala aipor ya ka sarkar bakadai ban sew yaki hapo ka shiphosngi Henry hadu mentaru ka sarkar kampat sew tulap yaki kumta kinong Trey jong kani katanat kila lumjing elang menta kasngi kalai pautrik ubnai naiwing 8,000 arpuway bat kila shimnya karai ban sange Trey kamno nado kinong sar surok hado kibasyong ha office uba pingrop uliatho ba baro kidon kumba henreus pa angot tam kinong Trey jong ka Shillong Municipal Board bat baro kin sange Trey kamlut kat baka sarkar kampat la ban sew ya katulab bat ke area jongki kong nga ai kublai ye ki nong Trey jong municipal ki ba edon mantan hai pa ka general meeting ka jingshim ke jungi ye ne karai ba menta ka singi kalong ba usnem 8,000 khanyo ka sarkar ka implement ya ka 50 commission ka ba kala wengno yangi ba ngin numhap apo kata ka ambit jong ka 50 commission thì hadin bangila adap submit ya ke memorandum e jungi baro ring syak kentat ni syak kentat na kadau ba ki ong bangi hab akabut andre ke ka bang kwa banya thu kolong ba ya kat second pay third pay bat ka fourth pay commission ni yo kum ka yo government marangila hab apo ka jingpet jong ka sarkar namarda ki south house na manta ka municipal election kamsim longshu bat baro ki asat ke jungi la shim da ka sarkar bat yangi menta la penyai da ka sarkar ti hadin bangi approach ka sarkar bakan pentri kamno ya gene ka 50 commission nrei na kaliang sarkar kimshim la yarap yangi ti hausnem 8,000 khat phra ka pelong yangi kum ka association bangin hab banlet chapo ka apex code bar hadin bangi appeal seti kot bodon burom kasus na yangi bat kala shim ya karai ha u match khat khandai tarik arspa arho ba mangiru ngidei banyo ya ka 50 commission ti hadin nangta nyo bana ai ka government kamshim a yangi kata hadin bagila pensngaw ka hadin bagila job na ka liang jong kot ngimshim yo kata ka 50 ti ngimban sing file ya ka way ka contempt ya ka government adin bangi file ya contempt ban ni ay ka application so governor nang tangi sastang banyo ya ka 50 ha u benai Julai 2021 adin kata mengilayo yo Julai 2021 ni syak pensange no ya ka tulap ko jungi jong ubnai Agust September kansan ha ubnai Oktober kawan ke order na government ban with health ya ka 50 commission yangi ka papelong yangi ha ka jinglingo ba balai ka sarkar ka yurot yangi ka ni ka rukom te kum tangi lej biang sa ka kuat ban tho ka application ka bayadai bat kani ka jing penmi order jong ka sarkar ba
ngim don hok man yo ikata ka FIPP commission ti nakaliang jong kakut badan burom kala simkhia ikane bat kala khot bat nakaliang jong kakut kala aipor si posngi ya ka sarkar ban siuno ya kane ka arbnai tulop jong andrei haduk mentang impat yo bat ka order ka bami nakaliang kakut mendin ka singipat kalong ba ka sarkar ka ong ba ngila don pisa ngin siuno ya ka tulop ko jongi andrei anang ngila poi office ngilingo ba nakaliang i CEO jongi ong ba insiu biang da ka tulop ka barim nalor ba ngila yo ya ka tulop ko ba semai ti kadi ka pelong ngi ka jing lingo bat na kata ka daw ngi khot kirki ikani ka meeting ka ba barok ki lay don op ka jing dom mabalay ka sarkar ka yuroi yengi nalor ba mangi hakapor ba ka don ka pandemic ngi tray 24/7 but made but step ka kidai kinong tray jong ka Shillong municipal ki bala tep iki bala yap hakane ka jing sistem jong kane ka jing pang covid but adu banta ngila tep kumak handai spa tam apo is ka sihil but made but step ngila ban sanitize ya ki bank ya ki school ya ki office sarkar ya ka high court ya ki central offices ya ki market bat ngi tray krem syong thai tik ka balingo balay ba ka sarkar ka yu roj ngi tunne tik ka rai ka bangi ngi sim manta si kalong ba ngimdan lenti syu da ka waipat na lor bangi la job bangi den hok bangi nyo ka FIPP penbang ka sarkar ya kata ka order jong ka kut badon burom ru kaya baik syakmat ba ngin pentri kambai da ka FIPP te kumta manta ka singi sim ngini ka rai ba nadu la sai ka singi ngin ya ka pen down strike but nadu la si singi ngin ya ka pen down man tool down strike ka balong klem sange but ka demand ka jongi ka bangi sim ka rai manta si kalong ba ka sarkar ka dei ban siono ya ka tulop ka klem sio jongi la sau banai but ban siono ya ki area bar khaj ka bahap apo ka FIPP commission te nga sungsi hi ban perkhat ba kipai ba kin don apne ka jing hi lada ngi sange hi kali kit nyot lada ngim lek tap chu ki breu te kan don ka jing ta anrei kawai ka jing request ka jonga ka jing karpa jonga kipai ba kin yai sha lam bat ngi ginong trei jong ka Shillong municipal hakane ka kanti ba ngin yo ya ka hok ka jongi namar la sau banai menta bon napneng jong ginong trei jongi ki bayo tulop tang 1000 si banai 1000 si banai tidak sabe yeng kimdon jaka syu bonsong iwan kerpat nengai kidon ki bom yo syu kata ka jing simram na po khau sini wei bat kini kidi ginong sar ginong pen khoj ki paman la kasgi te na kata ka liang kerpat hi pa bakin ya ailang ya ka ketika mon ketika diang jong ki yangi kum ka Shillong Municipal Employees Association ba kin ya sya lem sipor adu ba ka sarkar kan ya kini ki demand ki jungi ki bedai bat ka area bat ban siulut ya ka saumnai tulop jungi ka baklem yo shwa jong kane ka Christmas ndrus pa tam tamu da kenya ka talpisa ba ka sarkar na patsi di saumnai kan poi kan no mai shikru saumnai kalong ndru kuru lada ye kenya ka dor sikrur siteng si benai sikrur siteng lai krur kanong ndruk tibat kumbang itip ba ki nong trei sarkar ki yo 75% ya ke area ngi hadu mentang impat yo wat tang si anaru wat dia kata ka FIPP ro ngidang yo dang si benai te kani ka meeting ki sim ya kata ka rai ba ngimdan lenti su da ka boy ni hab ban terlong ikan ni agitation nak benta gajak po